Kublai shibuni pi baro banwan syakne ke channel jongi. Kumta ka an kabala ban Weng no Ïaki MLA nangne shikmat lapan pau Hapoh ke Lok Sabha dau Raghav Chadda kamut lengba kene ka ain ki paiba ki la bandawa ya ka hok jongki lada ki kertong kim le ya ki kam jongki ha ka Samoi kamut shwaban kut ka Samoi lada kim le ya kita ki jingkular jongki bakin ai ya kita ki skim lane ki surok lane kinu ki jing ai nak liang ka sorkar kim le Hapoh kata ka Samoi ka baki ai tin kamut ki paiba ki la ban ai biang ya ka wot da kebayaran ti baro ki ba shnong Hapoh kata ka constituency baro la ki kwa ban penhiar sit biang yau MLA lene yau MP la kim itenat ya o ya ki kam ki ba ule kamut la da kertong upen jalan ban le ya ki kam ki ba aiktin ya ki paiba bangan le ya ki kam Hapoh kata ka Samoi tela da upen jalan te ki paiba ki don hok lengba kene ka ain lai thu ha ka Lok Sabha daga jingrenti baro ki paiba ki laban ai vote biang amde ban penjob ya u kamut kene ka recall baro ki paiba ki laban ai vote biang ban penhiar sit ya u daga te sit MLA lene ka MP lada le ya ki kam Hapoh kate ka Samoi kabu aiktin bangan le ya kene ka kam Hapoh kate ka Samoi te ki paiba ki don hok ban penhiar sit yau MLA lene MP kamut lengba kene ka ain kitu ki MLA lene ki MP ki ba bam sap ki bam le ya ke jingkular jongki te kin don jingma ya ki nang na shikmat le ki shong ha ka sit MLA lene ha ka MP namar ba ki pai ba ki don ya ka hok kila ban penhiar sit biang yau te MLA lene yau MP de ka ba jing yarnti baro Hapoh kate ke constituency ke jongki kin laban I vote biang against te MLA lene MP bat penhiar sit yo kumta pula kumno pis ngau ya kene ka ain pis ngau ya de na em pis ngau tan na em ai ke jing ra jong pi Hapoh comment section kublai shibun